Kubor nakaslem jong unongsan hima. Haga janme jong ka arpu artarik ujilio arhajar arpusan. Haga por kumba sau baje san po minute janme ki pulit kanong stone police station kila yo pedang ga jibentip ba uwe ubrio ubalatip gerteng kum usil belias kharbani san khnai snam karta ula khlat no hadien ba ula mensau jor na gajinga kaja ba uwe pat urang ba ubalatip gerteng kum uba branding nong khar ubadan kumba san pusau snam karta ka khubor nu USP ka West Khasa Hills ka ong ba utei ubala thombor udei shikin ba utei ubala khlat bat baro arngut ki dei nong shong shnong ka mau khlam nong pendeng nong stan shu lo ong ru ba gajing kan at kala ja ka jaka ka bapaji tang ka duk ani na ka yeng jong ubala khlat ka badei ka jaka ba ujulet ban sharai bat pinmam phlang ye ki jingri jingdop jong u ka khubor ka ong ru bahlor ka dege jingja ka crime scene unit na ka Directorate of Forensic Science Shillong kala poi ha ka jaka baja ban yit bnya bat pech sani bahai ka ne kam thombor shu ka khubor nu SP ka ongru bautei ubala le ekte ka kam thombor udan menta hakti jong ki pulit bat ka jing toket ka dang ya shakman ka khubor ka ongru ba ka jing sho ka sedang na ka jing ka ja ka balami na ka jing shakta ha ka jing di kyan habro arngun ha ka bala suba bautei upranding nong khar ula dung yap yala ujong ukun to guru mala nakaliang jonga ku menteri jong kasnong mau khlam no pendeng menin gesngi sngi blai arpo arterik jun arjar arpsan ngalayo ke jing pentip kemun kebun kol na wei urang ba shong basa ha mau kontat nyong bri kemut kau kentoj na mau kontat nyong bri kebah ba kedong ar jong kasnong mau khlam no pendeng ba kalau don ke jing ya pemwaj ha ketika jaka pat ha ketika por ngam patip tikna ya ke jaka thik hang nu ngam tip tikna ya kata nakaliang ju ula bu no ya phun imat kidang ya le pan penjam ya gitu juga ya ba yeng ba ya yam te nakaliang jonga ngala khra la khrum pan le kata ke jaka bala jia ha ketika por ba ngastang ban mi upun biang sajisen te ong ba ula patai ba i kumba uwe na kirang ba mura umdon shu te nagaliang jonga ngala phone siya sekretari ngala wat kong ay ngala persang banwat ya nomor phone jong u officer in charge jong ka nong stone police station te ngala phone ya sekretari jong da barsinong mo kram pendeng bat nga ong u ba kala don kata ka jingjia ya pemuat makan tajang beri te ngala ong ro ya u ba skabha ngada udon nomor phone jong osi ban pentip ya kene kam shau osi te nagaliang jong u ra kular ban persim khia ban pentip shaka police department ya kene kam jingjia te haju por ngala phone ro ya joint secretary nang tayo orang ba dong nomor ar jong ni kisnong mo kham na pendeng bat makiru kile me wud bat ya ngile ya me rangkat penelek syagate ke jaka bala jia ka kam te nga bat u rang ba dong bat u joint secretary ngida poi ngkong syagate ke jaka pandang ila poi syagate ke jaka Disemba kalong sisang kumbala batai do orang ba we ne ki rang ba ula don show te hagate ke por kamet la chu ino kum to klem tap chan klem e te nagaliang jonga ngala ong ye ki ba ying asem ba kidon em ka jan malumala bangin ya tap te yang juki ki ong gadon te ngala pha tap ya kamet te hangta ya ap chipor katukat ne ampat ya ki polis mo te namar ka jaka kalong ka bajengai kate ka jingjia kalong ha kanong nong spung lan ni ka kani kate ka kantoj jong ka chnong mo kham no pendeng hi ka bagi khot ka per yo yer te ka simpor khndiat ya ki pulit pan wan ha kate poi ha kate ka jaka namar pa kalong je ka kamlaj kali hadu jaka te nagaliang jong secretary ura ap ya ki polis ha kalat mo ka thai nyung bri but katu kan por kila wan poi ha kate ka jaka rengkat pada sekretari jong ka chnong mo kham no pendeng but nda la poi ki polis kila
kali pertau ya ka jingjia hangta but kalau ada saya tangga kam jong ka police department but nagaliang jongi kongkesnong imdon i ki shibon namar bagani ka kam kadang sa ka kam jong ki pulit te kadai ka kam jong ki pulit pan te ek badan kam ndai nagaliang jongi ka snong ngila kudno swatang kadai but ya ka met jong uba aklat no na pankit no sha civil hospital na dum ne min met ya ka daw te kum mangau dong menteri ngam semda kali bahak tanah tu kata-kata nama apa kadang don kajing yam beriwa